Ade Rebecca ali rung siapa? Esta ngawan ya wer bien ya pi balik jeng sen Christmas entah kasih. Ngasni lerang piri Rebecca bali jeng yaseng mentah kasni. Kamtam mentah kasni kade kajeng yaseng Christmas. Haka bagi beri baru kirim salba. Kipong da kijan tiba temai. Ime ide ibadung imla ban penyok septi temai yanga. Haka nika Christmas. Wasni emu ngamla ban li jeng yaseng Christmas mentah kasni. Esta beli pikiran bitum ta angkeli pi kawai ke cengkeli. Hato pi la pule ke Bible na duk kotu kasni bang ai jeng mudi pi. Haot ngala sedang ban pule ya ka Bible na duk kotu kasni. Habakum ta pitem to ayu haka kitab Jeremiah bat ke kitab Samuel. Ngala pule ya ka Bible Henry ngampat pelit ya ka kitab Jeremiah bat ke kitab Samuel. Panrah ni ka Bible ngan pen iya pi yang kijing to. Rebecca, shem ka ni ka Bible. Esther pi ong bai pile rain menlik jeng yang seng mentah kasni. Di tang namar ba phimdon ya ki janji ba thamai ban phong. Sengapan pule ya kijing to na ka Bible ka kitab Jeremiah lendong ka ba khnyau dekhot ka ba shiphu ka tho kumni. Nga utrai ubayit ya ka do nun. Ngatenju ya ki khlai. Kat ban ai ha uwe pa uwe. Boro kat kum kilinti jong u. Kat ba kum uso kijing le jong u. Kumjoro ka kitab banikong Samuel lenong ka bakhan riu dekhot ka bahnyu ka tho kumni. Naba ublei jukmi kum bakmi ubriu. Naba ubriu uyu itang ya ka dor ka basabar. Henry utrai ui ya ka dunut. Ngangit philas thu ka Bible ka ya thu yangi. Ba ublei jukpet ya kita ki jan ki bathamai. Ki bangi phong Henry ukmi bat uyit ya ka dunut jongphi. Ukwa ba ka dunut jongi kan long ka bakhut. Kumbala tho ha ka sithi ka bani kong Petros nong bani kong dekhot ka bakhan riu. Ki kentin ki ba ong kumni. Nabala tho tulong phi ki bakhut. Namar ngalong ubakhut. Khamtam ngi kum ki kenthe. Shua banlin sa ki jing yaseng. Ngi data ada pin bha ya ka dur khman. Ngi da permandur bha ru ya usnyu. Henry ublei ompit ya kita ki baro. Ki ba pau sabar. Ha ka ba ki briu baro ki ui. Ublei upen bat uyet ya ka donut ka ba syapo. Udawai ka donut ka bakhut. Ka donut ka ba aitilun ia la de baro. Sya utrai Jisu. Namar kata ka donut jongi kalong ka bakham kordor rakmat ublei. Banyak ki baro. Lada pismat benlin jing yaseng. Kat nu ru. Lada pirim stai kat nu ru. Lada ka donut jongphi. Kam ai jakai ya umsim bakhut. Ubadei ban syong hapo jongphi. Kata ka jinglit jing yaseng jongphi. Kalong ka bale no Kasiti ka banikong Apostol Paul sakinong kurin lenong ka banrew dekat ka bakhat khnai bat arpho ka tho omni hatu phimte bakata ka met jongphi ka dei ka ying syong umsim bakhut uba hapo jongphi ya uba phi layo na ublei bat phimlong lagi jonghi namar kata la thetno ya phi daga dorba te namar kata to penan borom ya ublei ha ka met bat ha ka mestim jongphi gi balong ki jong ublei. Esta nga ong iladi nga ong ya piru tungin pelong ya ki donut jongi kum kasam kulai kajakaban kai uklung Jisu haba nga ong kumta kamud tungin tingno ya utrai Jisu kum unong pun im jongi. Rebecca, kubleshipun kani kajingnya selok jongphi kala ai bor bat ai mensim shisha yanga ban pidiang no ya utrai Jisu kum unong pun im jonga kenang ba kamet jonga kan long ka ying syong mensim bukut an li jing Christmas be minta kasni ngkat bat phi amle ranshu
Esther, ngadap sisa da ka jingkmen ka bakrau. Ha ka ni kapor, ban yo sngiwi kita kintin jongpi. To kata, yang in yakreno, ban lech ki jing iseng Christmas. Ka jing selok janga ya ka Esther. Kalong ka bajob, namar ka Esther kalakungo. Bar kalakloy ban lech ka jing iseng Christmas. Ka Esther ka dei ka brio ka bajai tu, ban pule ka tin uble. Henry minta kalakalalong ka brio ka basman. Wanduai ban pule ka tin uble. Ka kerteng jonga ka dei Rebecca.